Hadin kahima million baka Khasi Hills Autonomous District Council kalamana banot kilo ki marrep ki bayadi thiet hakiyo ki bahab hapo upur sam jaka KHDC nakaliang ki nongrep abahirmbong kila ut baka jingot kilo kadang pentrikam hakiyo ki hat abhoy kumta nakaliang Kaseng Hills Farmers Union hapo kajingilam ju President Kaseng ba coming star khar umlong hakarp sautri jemang arjar pulai kila leben yekno UCM bat ki EM ka KHDC banikren halor kani kaman Kajingan kenduk jungi minta ya CM kalong halor kajingan ut di kinong rep menangani arpu arterik sya ni kinong yalam juga Hills Farmers Union Maulai Circle ba kadon kajing ut kilo hampir hapo yo lembong te kini kinong rep balai ki yang scam bat ki phone sengi nomor ba kila tep ya ka ni kan notification bala pa dengan district council takadaw kila yang scam ba umsya syu ban ut kilo te hendai kita kinong khayi haba ki kim kloy ban pediang ya kan notification bala ha daga district council te kinong rep yang scam ba kidai ban seo 100% ya ka e ke ba kila ai haki ya kita ki marep ki joki te laga haba kinong khayi kim tre ban sim yu tau mar ne kim tre ban seo 100% ya kata kador kila pentip sengi kinong yalam joka Maulai Circle bat naka liang ka Maulai Circle ro ngila le mardor sekte ke jaka alor kate ni wanra ya ko complain sapo ka district council kalum yang minta kesini hakan ke ceka banyak penbaik kita te nakaliang CM ba ong ba minta kesini hadian ba ladep penyalum lang bani te kila khadru sa ya kinong khayi kinong yalam ki badai nakaliang kinong khayi bakinya penbaik ka bayai dai bakan ka kam apa jadi bakan kalian ngakan tu nong rep ba nong rep udai ban tidai ban long nok ki basya kan ka jela jungi mentala san pho tam kisnem ni la yo ke jing la yo nrei kani kerkom le kalong bangin pot yo kata ke jing sya te nrei ho kilong chua kidang duna kapule putih ke jingnang jing start nrei kini kinong rep menta kum dai syu kita kiba dang duna kata ka buat perkat te kila dai ban suthu ba kani ka kam 8 kilo kam dai ka kam ka basisya kam dai ka kam ka ba bala ban pediang hakai melang salam te ngaken tui ginong rap baki dai ban yang persya ba jekene om dan kam jingsya ka jing perkat junga om dan kam ban ni da kiseng ban persya tang kani 8 kilo namar kani 8 kilo ladang ipai cikiwi ki jela kani kam don syawai kamu kani kadika illegal baik te balai hani hapo ring hari jungi hani kejela jungi ni dang hap ya khunde kata kabelungo kalong ka kumunong yalam ka kabelungo kalong ba ni hap ya khun ya kata ka kilo haba kala dai lupa ka illegal kata banda ya pet sekiwi kejela ni sutu bakane kadai ka kam bean te balai bangin nang hap longwir kum kinong yalam jong kinong rap ni hap banda longwir ban kerpat ke surkar ban snai ka an habang ila tip ni sutu bagane kadai ka kambe ai akabi dei hi batia ka jingya ujor ka ba kini kinong rap jingi kala ujor hakmat jong UCM takasi ka paushai ba kinong rap kimdei shuti badang bi te nakata kadaw nakaliang ka jong CM ulashim ya ka jingkit kli ba menta kasngi kinsalum ya kinong khayi bat kinya keren halor jong kani ka kaman badai ban pendu no ya ka jing 8 kilo ha ka jala ka jingi ni ka kubor nga ko ban pha si kinong rep ki badai sa siliang kinong rep ki badai sa mau konro kinong rep sa soring kham kinong rep sa mauring keneng kinong rep sa umsning kinong rep sa po sekitan ba per ha kari khasi bajantia lada dan ki badang 8 kilo ya ki marep smob ha pentip ya kinong yalam ki jongi kani kadang dei ki jing sedangendre ngin ya kendu ya si kendu biang ya ka menteri jong ka sarkar jela ba kadai ban wada ka kabinet ki ban khot ya ka kabinet ka bekerpang nakabenta ba ki dai ban weng ya kane ka jing 8 kilo namar ngimla ban pediang 10 kilo ban 8 na ka 10 kilo ka bemut lada sitrok using unmi na bahirembang ngin ai ya unong khayi sitrok kadai ka bamla ban pediang ngimdan ka jing yasun ha pedeng kinong khayi ba kinong rep henre ngikwa ba nakaliang ka jong ka sarkar kin wanra ya ka an ka ban biang lang ya unong rep ru ya unong khayi nang ba nakaliang hi kajongi ikwa ba system should be in place kabamut sisian balawara hi ka an ka baskem kamut nakaliang kajongi nong rap dukin im nakaliang jogi nok hi rukin